Ki Arngut ki MDC jong Voice of the People Party VPP bakenthop uba strong pillar kharjana but uba adan zilchan haka khandai tarik nai luar arjar pusan kilai bani kendu eka kong Rosette Mary Kurba Deputy Commissioner ke East Kazil District harangkat ki santeli ki jing ai jingmun haka bai day but ke jingjele drugs ka jinglai ban pensngau ki bor penya district na kaliang kini ki MDC kilong ka day halo ka jing sngo don kam ban le halor ka jingjele drug haka jela khnang baki khuan samla kinlong ki ba adkar pat ban light no new jingdi ubas new habakren siklar pathai kubor na kaliang ba strong pilar kharjana uloong ba ka jingjele udrok kalawanra ka jingklumar ki benta ka morpran bat stanjip dei na kani ka daw ko bala penlong yu ban ni ikendu eka DC bat ban buru ya santeli ki jing ai jingmun keren katu kani ki jinge hakabede but kaya ke yang kayo kahat hangne hapo ki area ki bahap haka konstitusi jonga kata kalong motran bat kumjuro haka konstitusi ka bahap jing ba densil kabade so stanjip stay te kajingi kendo jongi kilong ngilawan aya kani ka city haka ha DC ban persngau hai ya kini ki jinge ki ba kani ka dong berkathan jungi hakati konstitusi ya kendo te nganget filai dang hakani ka Friday ngadang wan ya kendo ya ki senglong kmi jong kawa thabru ki balami na la yeng la sam ban ai jinge da ya ka bot phan hi brok away tang na ka daw ki ba mi ki kenram long ba kani ka jingno ka badon ya kata ka jingkhayi drugs nangta ka jingdon jang nongdi drugs kapalawan ra ya ka kulmar ha ka dong bakathain mot pran hi borok away te deina halor kani ka daw nga kumunong mi khmat MDC na katika dong bakathain ngala sukhya halor kani nga lawan ban ya kendo daladi hi IDC ban persngau hai hawa lor ki katu katni ki phang nani ki mat halor hakmat jongi te haka jingi kendo jungki ngila summit kini ki santali ki point sangni but kabaningkong kalong ba ngila kerpat yai ba hakani ka juk ka pemantang i ba kani ka jingjelei jong kinong di drugs ba khayi drugs shakti ki thain jong ka maukhar khamtam ha ka ba kini ki school ki colleges ki bon ma kalanang jelei na kapor sakapor te na kaliang jungi ngila request ba kia ka office jong i ba kumno ban organize ya kini ki awareness program ya haki school but college kumjo te kini ki awareness program kamde ban ong kumno ba ukta uni drugs hanrei kani ka awareness program kalong kumno ban kiar ban numngap lani ban stay away na uni drugs but kumno ban avoid ya kini ki stranger ki balong unfamiliar face ki ba ngi ngim isania ngi de ban kiar kum ki khna school lani ki khna college ki de ban kiar na kum kita ki brio nangta kumno ban wanra ro ya ka jingye tre kamlang hapreng ka police department ki seng bhalang batro ki nongkit kam snong na kamta ban wanra ya ka jing sung suk sung sngan hakate ka dong berkathan hi barok away tengi la pensngau sha DC ya kata ka jingye ka bedai bat kini ki drugs problems ma hakaba ngila pensngau i banado kani ka lat so sun terter ma ni kieu sha bemola nangta po shudu shamot pran nangta po shudu stanjib kini kidai ki hotspot area jong ka jingdi drugs bat ka jing khayi drugs but kini ki hotspot area ki bangyong ndai ba ki di drugs ne khayi drugs tang mensi lane menmiet hare wat nado dang step perngap ro kiladan te dei na ta daw kalong ka jingma ka jing itrium ya ki brio haba ki yat bon kinong yat nanti nang tu kila jupen sngau changa borobor kyang tu pensngau lem se ba strong ya kani ka jaka kabala ima la itrium ban yat dang step ban on school ro la itrium la ima ban serkai ban pen namar kinong di drug sang tu kila don nado san baje men step te ya kani ro ngala pensngau hai ban nakaliang nalor kataro ngala kerpat lang ya DC ro bala kumno kini ki street light namar hakatu ka singi ka banga ngalik jurep bat ngalik ya kendo ya kilong kemi hapo yaudo hapo mot pran ya kilong kemi hang tu te ngala i ba kita ki street light
badai naka MECL kim shimla function bon na ki street light kilip nang tak daw babon ki benta kin lapek nang thi na bemula seneng bat na kanika than mokhar na mot pran se mokhar kam tu kilip light nang ta shastan jib ro kumjo ki kilip ka light kalong ka jaka ka badum hadu ta te kani ka jing dum jong kani ka jaka ka pelong ya kini ki unwanted activities ba kin takes place tenang tak daw la request ba in simkiai kani ro knang ba man penting na ba kini ki street light barok kin long functions nado na bimula terter sa mokhar sa motpran sedu stanjep kinlong function kenang bakan wanra yang ya ka jing song sungan ya ki bayang sa katu ko jaka te kita hi kidigi jing pen sngau na kalyang jongi bat kumju ro kanika bakado nila pen sngau ro sa i disi ba in extend lang ya kanika porkhang dukan mo sedu sa motpran ro laknum no hapo khatway beje lani khatway beje maximum te nakaliang jungi ha kabede bakani yang ban ya consult swa dan ya kran swa la kala ne ban extend ya kani ha kata karkom te ya kani beling ong ban extend hadu khatway beje namar ngai iba hap sipo beje seneng kadon ka yeu ngamla ban dinai ta hanrei kani ka jinglong yeu sipo beje seneng kawan ra ro ya ki jing ki ba kini ki jing sliu ki ba buon harukom namar kumba lapun pau de kilong kumi na wa tabru nda haba ki lapun khoj ki tu ki area ki badai saka site jong kador bar snong ki lap ya kini ki tendong bala bu drugs ki ge te kini ki la banlong le se ki dukan na jrong handai sapo pat ki de ki wei pat ki jing di ya ka bangim la ban tep te de namar kata kadau ni lakarpat edc ba in extend ban khang no ya kidukan laknum no maximum khatway beji ngin island ladalong ka bala te nakaliang jungi ha ka bede bakne ilong ba insa discuss bat kuwi pat kibor la kala ne man le ya kata kajingja menta ka baja sayo semat phan stanjib kene bla debda hajiaru nasmo ba let's see news long pat tip di kada yu tamba dengan phone sisni ki ombe kadi kada ba kadan kajing ya kadi kebaik kedan dia de ba drugs jika lami ke jing ruras nong hatau, bamatan ni ke dok selak pur keleng. Jadi ngimi sim kita ki concrete steps bangin stop ya kini. Ti kasar jelai kadang jelai. Bagas sapoi ke pur bagi sami ki gang, ki mafia, ki kartel, bagas long ke jing penyap. Ti kalau ni ketin paring bong fi prevention is better than cure. Jing mentar ni le hi kat bala ki bor jungi bangin le ban khang. Ni ban stop no ikani ka jingkrai ni ka drugs tara mentang la awan ni DC office tu bangin ya ai la ka jong ka jingmut balik si na hapor mi akan BDC ri ong insafet insai consult tadi ban insa khat biangi si for meeting ke hantang ni saya ni sai pelio hamba ke steps mention Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya